Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sapit Kmi. Haka arterik nailar arhajar arpuar ki pulit jang ka Nongthymmai kila penlong ya ka jing Talasi kali ha Nongthymmai but hakate ka jing Talasi kila yokem ya arngut ki bedon kti haki kamtu kamthem harinja but kite ki bla shakem kilom uba one step ling do arpunyo snem kerta na Nongrim Hills but uba banrob lang jirwa arpusau snem kerta uba na ngi jenriu ning Nongthymmai. Kite ki arngut kila pla bagi don kti hakate ka kamtu kabala ejahar katkum karenja police station case number shispa khanyo not nyo arjar arpuar US South Pa Sanpusau laispa prapo IPC but kibala dia ya kite ki mar but kila dep tu Shah Iewmawlong. Hakalai terik mentau benai ki Pulit jang cantonment kila yo pat ya kite ki Tiar ki besyatu but kite ki kentop ya ki Asus laptop nang ta artli ki HP laptops kawai ka Dell laptop kawai ka Canon PowerShot SX430 IS kawai ka Canon camera IX US but kawai ka Vivo mobile phone.